Kajing puli na kashti benengkong uyo anis bakuj kalenong kabasan kalkhot kabasan hadu bakhat lai. Wei utaw ba job eka prathai lai no utaw ba ngej bo Jisu long ukhon chong ublei. Uneu de uta balawan dak bat kasnam u Jisu Kris. Tang dak henrei dak bat kasnam. Waru mensie mulong kasaki namar mensie mulong kajing shisha. Kumtai kisaki kilong lai siem ka bat kasnam bat kini kilai saki kia menjur lang ladangi priang saki ki breu ka saki ublei ka kham krau namba kane ka de ka saki jong ublei ba ulayang saki nela ujong ukhon utaw bangai hau khon ublei udon ka saki hapo la dehi utaw bangai hau blei ula pelong ya ubalam ler namar ba syam langai ya ka saki bau blei ula ai eu khun jong u bat kani ka de ka ta ka sakhi bau blei ula ai hangi ka jing em bom jukon bat kani ka jing em ka don hau khun jong u utaw ba don yau khun udon ka jing em utaw bom don yau khun jong u blei don ka jing em la tho i kani phi ki bangen ha ka kerteng jong khun u blei ba phin dup tip ba phi don ka jing em bom jukon ka tien jong u trai kasam masis pa sa punyo ko Jerusalem to pendan burom yau trai ko Jerusalem to pendan burom yau trai ko Sion to yero yau blei jong pha ula ban skam mi kinar khang ki khardop jong pha ula kerkhui ki khon jong pha po jong pha ko Jerusalem to pendan burom yau trai u ai jing suk haki khapo jong pha u ai pha hadu phanda hun dau keu bakan sai tam upha ialah ka ketien sya ka perthai bat upentrai kamstet ialah ka hukum ko Jerusalem to pendan burom yau trai upen pau ialah ka ketien hau Jacob hau Israel ya kirai bat kirai bishar jong syam la le kumne bat kiwei pat ki jaj ben riu syam la hikai ki syapang kirai bishar jong ko Jerusalem to pendan burom yau trai kajing puli na gospel bakut katkum Markus kalenong kabaningkong kadikot kabahinyaw hadu bakhat way Yones ulayalap uong hadien tunga uwan uta ubakam kraw bor banyanga ngamlong ubabet wat bandam bat ban law kiksai juti chung ngalapan baptis ya pida ka Henry mau an pan baptis ya pida men siem bakut ha gitu gisniu Jisu lawan Nazaret ke bahagatan Galilea balapan baptis yu daw Yohanes ha ke Jordan ba haba ulakiu na ka hisndon ulai i balapli ki beneng bat yo mensim mau wan hiar halor jung kum ka paru bat kasur kalawan na beneng melong ukhun ba i jonga ngadahun yami ka gospel jung utrai